Kakasi Students Union Namdong Area Unit kala ujor sya District Medical and Health Officer West Jainte Hills halor ke jingbamon biang por kinong tre kabalawan ra jing ya upat nong pangkathan. Ka KSU Namdong ha kasngi baar kala her jurip ya ka Namdong CHC bat kalala bahadu kapor khatwe beje min step 41 kinong tre kani ka hospital. Ujuk hi Taryang General Secretary KSU Namdong Area Unit ulayat hu bakila jurip ya kani ka hospital hadien bakila yo ya ka jing ujor na upat ba nong shimdawai kani ka jaka sumar ba juan testa kinong trei nalor kata arlani lai beje no phaisngi kinong trei kani ka jaka sumar kilami no na jaka trei. Ha kani ka jing jurip ula ongru ba kani ka hospital kamdan boarding bat ka solar panel kabadan ha kani ka hospital ru kap trekam. Ka KSU kala ai jingmut ya UDMHO ban bo deki DG set ban penbyang boarding ya kani ka jaka sumar bat dawa na UDMHO ban pentikna ba kani ka hospital kan ai jing syakri ya upat ba nong pang bat nong shimdawai. Ina kaliang ka KSU Namdong Area Unit aden mengila yok kijing ujo na kipai ba babon balang samtam kiba wan sim dawai balik don kam hagani kepi CSC ki nilayo komplain ba kinong tre samtam ki office staff ki batre hagani ka CSC ki wan kelembiang por sa gani ka PC bat mentang sengi nila lap lagi jong ki khmat ba entah lah khatwe biji khatwe sting kimpat poi terus kawero kumban supen kenmo bah kendur terik yong ngila wan ni kendo bat lebut jengtho ya DMHO halor ka jingbom trekam su kini ke solar panel bat ngil aro ke jingmut ya DMHO bat ngirpat ro kajuk upor ya ketenat jong ka koi ka dai ban bo daga generator mesin hagani ka CSC kenang ba kipai ba ibatia apang menmit kinyo ikjing sengan hagani ka CSC Namdong ni nagliang jong keseng nim sekolah ban priang ya kejing lek bom senyo jong kini ki office staff kiba dai ban sekri ya upai ba jong kini kethan khamtam kini si jongi kahaban sekri digi phau tali gisnam bat digi phau hajar ki pai ba hanrei laga longgum ni kumnu kini ka si kalak ban ai ka jing sekri ya pai ba jong kini kathan bat ngakarpat ya kibor badai khmi bikidai ban simkhia lam kumta ni nagleng longseng ni hapan perkhat bat ngin sim ya kesenjam ke ba teng